ka khubor na Oriente News Channel. Ranam ladu usamla nangbha rembai na kachnong Penaliar West Janja Hill District. Ha ka khasi traditional show online arhajar arpaulai bala pelong da ka khasi Engineers Foundation. Kabawan baar ka samla Malaysia Shella na kachnong Siang Mau Pedang Ribohoi District. Kabawan balai kasamla Dawan Rihun Longdo Maulong Dingsiar East Khasi Hill District. Kani ka show baka Khasi Engineers Foundation ka pelong ban pensak penne ya ka dustur jong upat Khasi khara jongi kinungjok kiladep yo ya ka kusnam bat ka song pisah ya ki kusnam ladap aish syaying kinungjok da ki director jong ka Khasi Engineers Foundation u director Precious Stone Sumer Nimat and Shadab Sispiar Tangliang bat upenyok lat kendia haba ai jingkren Uniman and Shadab Director Khasi Engineers Foundation ulakentu bat banjur yaki khun samla bakindia shimbenta hakino kino kirunsan ki bapen inam ya karyam tendrai jongi ukhasi khara bat loong ru bangimde ban klet ya karyam tendrai lajong ladangi don hangno ru shu uong baki nongjob himde ban snyau sorong lane khlew ki de ban long ka nuksa ka babha sha ki weipat ba ki nang tre shitom shu nangne shakmat bat kita ki bompoi sha ka thongru himde ban du jing kermen namar dang don shibun ki program bat ki show ba ka Khasi Engineers Foundation kan pelong ngingai scam khadu na kalyang jong director uong ngidon kam ye ka jing ye it iwei ya iwei kum shipara khnang ba ka jai benriu jongi kan kiu irat habaro kiliang